Simjirwai sedang mas berkuit, lai spak lai pupra. Lai spak lai pupra. Wan baru ku men ku para. Wan yaro jing isnei ba jing pa. Ga jing I klem jing stan klem jing ku. Jong u try u bam juku. An yai wai yai ken u yau try. Rai gamba baunan le klem wai. Na sudaya Maria umudu. Si usai ka pertei yagi klo. Wan baroko men ko para. Wan yaro jing isnei ka jing ba. Ka jing I klem jing stai klem jing ku. Jong u try u bon juku. Hakateng pa kon bermensem bakhod. Amen. Kajing jong tribe Jesus Christ but gajing jong play. Lembat gajing slog jong mensem bakhod kena rengkat but pi baro. Kohan men ko para ha tribe Jesus Christ. Ha kibun giliang ublay ulakerku yang iwe paiwe yang kibuan hakanay kamas kabakhod but kumjuri pi ki pai ki jong blay ki bala simbenta ha kene keretret la sitayo menta ladang ong yipi to nyeu to kedeu ya ke jingkurku ke jong blay ha ke jing im ke jing ga jong pi ngim la ban nyeu but kumjuru ngim la ban pen pau ya kata ke jing sngungu ke jing yaro ke jing yo blay try kan ran na benta kene ke jingkurku ke ba ula the sei ha ke jing im ke jing ga jong pi Henry kumbang itip kamas ke bakhod kedai ke wei kata ka sakramen ke bau bleu labu nak banta junga jung pi bangin pen pau ke jing aingu ke jing yaro how blade try kan rat nak banta kene ke jing e ke ba ula the sei ha ke jing em ke junga ke jung pi temanta ke step ko men ko para such sin yuan ban sim banta ha kene kamas bakhod tungin pen pau ke jing sngungu ke jing yaro ke jing mane ke jing yaw blade try kan rat leng ba ka jing sim banta junga jung pi da ka ba khut man sim da ba kloi ban penthamai la ka jong ka jing im te kumta ko han men ko para khnang ba manga ma phi ngin long kita ki ba bid dor ban trwa ya ka ne ka mas ka ba khut ha ka ne ka step tongin phai so blay try kan rat ngin pan map dak banta ki lat ki let ki tam guduna ki pop ki sang ki ba ngila le ha ka jing im ka jungi dah ke jing kloi ban kelak ba mod ban I noi ki pop ki jingi to ngen phai so blay try kan rat dah ke ba ngi ya duai lang nga phla ho blay badan bor baro pada pi ko han men ko para bang le pop sibun dah ke jing prakhat dah ki ten dah ki kam dah ke jing lek let dah ke jing le palat junga dah ke jing le palat junga dah ke jing le palat bakrau junga Namar kata ngakarpa dia kamaria bakhod kabaisa kathe soti ia kyangel bat kirkhod badia pi ko hanmen ko para banduwai na banta junga how try ublay jungi ublay badan borboro inis nayingi badalama bigi pop jungi unila mingi sha ka jung embam jukut amen Try can rat go play stay yagi. Try can rat go play
duai jajar ha kaman sim gejung pi terwa ya gejung kwa gejung trang gejung angnud jong gejung im gejung pi kam ta me gejung tumo babahag bapila sim karai ka bapila sim ha kane ka retreat oblay trekken rad un Christian ya pi un ai bori pi un pan urlong ya kata karai ka ba pila sim ha kane ka retreat kam ta me bapila ban im gejung im ka batmai ngi karpat kotrai tori to sumar ya kaying kasem jong me da ka jing e bom ju kala ba da ka bashan ya tli tang ha ka jing kramen ya ka jing ai beneng ni jakari ya ka barabor po ka jing da jong me da tora jing Jesus Christ ukon jong me ubi em bad basan sha rengkat bad me ha ka jing ya long ka wei jong man sim bakoj Ublay jinom la jinom. Amen. Ka jing puli naka kitab Genesis. Ublay ulawan lam ya ka siya ubriw, kumta kikilalong kaway kado. Utray ublay ulaong. Kamlong kababha ba ubriw un marway. Ngan ay hau ya kanong yarap kabayabiyang nakabenta jong u. Kumta utray ublay ulataw nakakendaw ya ukinja marat baro jong kalum kawa bad ya kikinja simbaro kibahasun. Bad ulawan lam yaki siya ubriw ba unpet an ay kerteng ayu yaki. Ti kumta kanu ka kerteng ba ubriw ulakhot ya uno jing tau ba im kata kalong ka kerteng jong u. Ubriw ula ay kerteng ya ki jingri baro ya ki sim kasun bad ya ki mrat baro jong kalum kawa. Henry na kabenta ubriw pad shim la shem ya kanong yarap kabaya biang na kabenta jong u. Kumta, utray ublay ulapin yot hiya jilang ya ubriw. Bat katba udang yot hiya ulasay kaway na kishing krung jong u, bat ulapindap ya ka jaka jong ka da ka do. Bat ya kishing krung kaba utray ublay ulasay na ubriw, ulapin long siya kabriw. Bat ulawan lam ya ka siya ubriw. Hangta ubriw ulaong. Kani kaddo kalong kasying na kisying jonga, bat kado na kado jonga. On sakot ya ka kabriw, na balasay ya ka na ubriw. Namar kata ubriw, un no yala ukpa, bat yala kakemi, bat usno bat la katengah. Bat kikilalong kaway kado. Ubriw bat katengah jong u kilalong kibaling khoit baro arngod. Henry kimshim le ran satya. Kaktin jong utray. Songo iya ublay. Nomor praspa sapulai. Praspa sapulai. Suglang ubriw, ubashepting utray, utabaya dakilan ti jongu. Men sug men yay man pa, pahupahay, men yobam na jing mino, long kiti jong me. Jong mi kan lo kum ding so wan say so
Kum ne kurku you bril, parting you try. Nasiyan baroy serta un kurku ya me. Sublong u bril, uba shepting you try. Utabaya dakilan ti jangwu. But men yo iki kun jong me do men suka ka jingsu ka Jerusalem sublong ubril uba shepting you try utabaya dakilan ti jangwu. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Jaru bayi jangaun kongoye kaktin jonga, upa jongaun ni jauh, pat ngin wan syong batu. Alleluia. Utrai don rengkat bat pi Rengkat bat piru. kajing pule naga gospel kat kum o Markus kaburam hame kotrai ha katra kapor u Jisu layeng bat ula leitno sa katain Tirus bat Sidon ula leit rung ha kawe kaying bat shem lakwa bantip mano manoru penban la ban ri Henry markum tahi kawe ka kentei kabadan ka kun barit kabadan yoman sim bom kuj kalau yo sngew japang jong u kalawan mat kaladam krup hakiki ja jong u kata ka kentei kalong ka Greek kanong Siro Phoenicia kal kerpat ya u ban beno ya ksut na ka kun jongka Henry ulong haka ai ba and ai bam shwa yaki kun namar kamlong kabadei ban shim ya ka jinbam jong ki kun ban bread ha ki kseu Henry kalujubabi u haoj kotrai wat ki kseu hapo kamit ki bam ya ki lengkot lengkai ba bread ki kun te ulong haka ba pilaong hadu katni to ki lej shalaying uksoj ulami na ka kun jong pi kumta kala lej pai saying bat kala shem ba ka kun kala kathia hajintia bat uksoj ulamino ga gospel o try Kohan men ko para ha try Jesus Christ Shitayo pila syong baru Jisu pila yasnyo ya kasurjong Jisu lakrannya pi hakibon kiliang hakibon ki topik but pila yo kijing e kijing kurku nau Jisu hakibon kirukomba ngangam laban banyew but mapiro pimla banyew Henry hakajing im bamarwe jing pi pitip ya kena kajing kurku kebau Jisu ula teksei happy kam tame Jisu ulawan berkata pi dalaki jong kiti hakana ka step haswaba pin late no shala ying na kana karatret Henry ngipen kan mau pi ko kon baik karatret laisngi kalakut Henry kan mau man kasngi jong kajing im kajing kajing pi kadai banlong karatret kajing wan jong pi hangne kalakut laisngi Henry kan mau kekelimat kabapi mi na kane kaying ko ying kentang kekelimat kabapi i ya kane kajaka pilej saying kadai karatret kabatamai kabapi haban sedang ha kajing im jong pi kumbangi la yosngeu naga
Gospel jong Matthews kalau nong khar record sau pulai terhadap sapusan ngitip ba utok suj ubalami na kato kaying jong kaying ke bau syong mensua ulami no na kato kaying ulai sang keleng saudang ulalej banwat jaka bandrung ne bansyong ne henrei umyo namar kiying barok ki klan namar barok gitu kiying kilapan kreb ha dalade kilatangi ke syara ke jungki paduk sujumlah bandrung ha gitu kiying dai nama takadaw ang ba sachi sen ngan lej pai biang sya kato kiying ke bangalami klempep buksuj udon kata kamensim udan kata ke jingmer ke jing berkat udan kata ke jing kuah ke jing terang ban wandrung biang ha ke jing ke jing pi uksuj kabor jong boman kipop kisang kilami no na ke jing ke jing pi bat ya pi la sai khud da kabor ke jong blai hanrai kan mau kabor uksuj un persang biang ban wandrung ha ke denut ke jing pi ha ke jing ke jing pi ke ba pi la pan thamai ha ke nai ke retret dei nama ta ka daw ba kan mau anda pi la lej na ke nai ke jakang ong pi haban beteng ya kata kajing syong retret kajing pi kajing duai kajing pi ho jole se ngitip haba pi le chaying apa pidon la kajong ka kajing trei hakikam ki betre ki padar msfs usai ong hakapor ba ngitrei ngila banduai hakapor ba pithia pila banduai hakapor ba pibam dang bam jing bam pila banduai haman ke klimat ngila banduai hakanokor kom dak bangi khot ya kerteng jong Jisu jar ha bangi ong ha gadonut ke junga ha ke jingmut ke jing perkhat ke junga Jisu nga ejeme Jisu nga shani ame Jisu nga kermen hame Jisu nga iti hame kini kita ke jing duai ke bangi ngila ban duai ha ke jing im jongi man kasni haman ke klimat ngila ban duai ke ke jing duai lada pidang yos ngeu menta ya ke jing kren ke junga pila banduai jar hagadanot ke jungpi pila banduai jar hagajimut ke jung perkhat ke jungpi hagamansim jungpi ya kene ke jing duai ki balangkot Jisu nga ejeme Jisu nga shani ayeme khamtam hakapor ba pisem ba pidan ki kita ke jingwit ke jingwa lani ke jing hagadanot ke jungpi pi haban kan mau ya ke kerteng jong uneu Jisu u balak ta ya pi u balapan kod yo pi bala ay pi ke jing kerku hakine ki arsngi laisngi ki baladap hakane ke portrait kohan men ko parakane ke dai kata ke jing khot kane ke dai kata ke jing kwa ke jing krang jong Jisu nakaliang jong pi haba pi lej nakane ke jaka kan mau sa chisien ngong karetret jong pi kampat kut hanrei kasdang biang tang bapimi nakane kejaka nakane ke yingkhut yikentang ke jong blai mendakas ngi yos ngeu ha nak gospel jong u Markus kalanong ke bahnya ke ba nyeu de khot arpusau hadu laipo kane kawe kariu konthei ka yos ngeu ya kasur ke jong Jisu ka yos ngeu ya ke kerteng jong Jisu ka yos ngeu ya kanam ka burom jong Jisu ya ke jingkren jong Jisu ya ki kampela jong Jisu kalawan syau Jisu namar kalau yosngeu kampad yoi kumaong menin kato kentei ke ba don jingpang mi Islam karu katang yosngeu ya ke kerteng jong Jisu ya ki kam ki bau Jisu le kalawan kane ke kentei ru kamdei ka briu ke balai kendu kamdei ka briu ke balai thu ne yoi yo Jisu mar khamat mensua hanrei katang yosngeu ya ke kerteng jong Jisu kumbang yosngeu na ke gospel mo u Jisu le jurung hakawai ke ying kwa bagi beriu kintip ulej ri dak bari jar ulej hanrei umla ban ri ki beriu ki yosngeu ki beriu kitip ki beriu ki wan kana kintheiru kawan hau Jisu kawan omdei tangna omdei bakawan bakakwa ban Jisu duai na ke benta jengka bau Jisu kta na ke benta jengka hanrei na ke benta ke khun jengka kaba don umsim boman kawan tang na kadau baka i jala ka jong kun kawan hakmat Jisu kawan ban kerpat hak ban kong yo i kane ka breu kale cho Jisu ko ang ko kenrat tawan ban kta tawan ban duai tawan ban ko yo ka kun ka junga u Jisu te bakane ka kenthei kane ka reu kenthei kam dei ka nong ju kam dei ka jaj
jong Jisu kawe kadai pat nak kawe kajat kumangi ong ke gentil kumangi ong mangi Jisu dei ublei udai kun jong blei udai ublei ubawan sak pertai nak banta jong kajat benreu baro han roi kana kentai pat kam dei ka nong ju teu Jisu ong mo kam dei ka babahana kam dei ka hok banga ngan ai jing bam ya kito kikso han roi ka jing bam ngahaban ai tang nak banta ki kun ki junga Jisu uong ya kene kentin wat ukhod ya ka upania seriem ya ka upania nujor ya ka jing im jong kane ka riu kentei jong kene ki Greek ke bagi ong kum uksau na kaksau wala da hadu kata ka jing kren jong Jisu ya ka kane ka kentei kam sem du mensim kam sem kenran dindo hanrei ka ong ko kenrat wala du kataru ngas ngeu don hok ban yo ka jing kerku ke jong me wat ki khna wat ki kunru ki ajing bam ye kso ha ka ju kur komru nga kermen ban ngasania ngawan hame bamen duwai na ka benta ka kun ke jonga bat kan sakot Jisu kren ya kine kintin Jisu upen ya nujor ya kane kentei kum kane ka kso dei ba uisi ya ka dei ba u kenta jaka dei ba kwa ban duai na ka benta jaka dei ba kwa ban subeno ya ka na kata ka jaka hanrei ukwa ban tes ya ka jinget jungka hadu kano kane ka kentei ka nget hau Jisu ngio i ba ka jinget jungka hau Jisu ong ko kun ka kun jongpi ka ba don mensim bomban kalakot kile chaying Pej, ko halmen ko para kajinget jong kana kentei, kajinget kam jong ka, kajing Yesha jong ka, ha Jisu ka kun jong ka yo jong ko. Ko halmen ko para kapon ka banangkong ka ba ka gospel ba matakas ni kayethu yang ayapi kahikai yang ayapi kadai kane. Jisu uwan sa kapertei tang na ka banta ki ka we ka judge benreu. Dei tang na banta kinong Israel dei tang nak banta kinong Ju hanrei nak banta jong ibara Jisu wan sa kapertei dei tang nak banta ki bru ki bahok dei tang nak banta ki bru ki baru blei dei nak banta ki bru ki baru spa ne ki baduk hanrei yabara ka bamon ki bru ki bawan shau Jisu upli lagi jong kiti ong tawan sanga ngangan pediang yepi habau Jisu upediang yang ngaya pi iwe pa iwe kasyong nga hapi ko hanmen ko para hadukan no sisa ngawan hau kasyong nga hapi hadukan no ngasang ngasania hau Jisu hadukan no nga kloy ban IT yalade telitelan hau lada pi lada mangingi kwa ke jing kerku ke jing tanau Jisu ngingi hab bandon kata ke jing IT telitelan hau kumba kane ka kentai ko ong kadem ko sewa khma Jisu wat ki khna ki khonro ki ajing bam ki kso ki bahap na ka plyang ki kso ki bam ka penrit hadu ka tahla de hakmaru Jisu tengirung haban penrit ko hanmen ko para hakmaru Jisu ublei jungi udon hangne udon rengkar ban ngi haban penrit yala de ngi haban pendem yala de ladang ikwa ban yo ki jingkur ku ki jingu namar ngitip Jisu wan tang na ka benta kajing it kajing u yang ayapi dei tang nak banta kawe gejaj benriu dei tang nak banta kawe kari hanrei nak banta gejaj benriu bara kumbang itip kekerteng Jisu kemun ayu ublei unong suspa kekerteng jong uhi Jisu kebamut ublei unong suspa Jisu lawan sekapertei kumublei ubawan ban suspa na kebenta kajing im kajung kajung pi. Te habawan ban suspa na kebenta kajung pi. Hato ngingim dan hak ban lei udah kajing ngej. Ban yo kata kajing suspa kajung ban yo kajing pen im na u. Haut kan men ko para Jisu khod yang ngai pi hakana ka step. Ngadei unong suspa jung pi, ngadei unong pen im jung pi to wan sanga. Wala daw de nong suspa hanre Jisu kumang ong menin Jisu abye pi lano pinwan shau lada pi pishim shijam shakmat Jisu unsawan arjam sapi ngi mentakas ngi nadu mentakas ngi shakmat
tungin raikut halade bamangangan sim si jam sakhamat kenang bau Jisu unwan sim arjam la jam sakhamat ban kerku yang ayepi kumba ule ya kaneka riu kentei kanong Greek keba ka khon jongka keba syak kem ksut nadon man sim boman ka poin keba arpat keba kaneka gospel bamata kasngi kai thu yang ayepi kadai kane ublei udon halaki por ban jubab ya ki jubab ya ki jing duai jung ajung pi teng teng ngi duai man kas ngi duai man kemet ngi duai man ke klimat te ngi sngo bang yu le chak jing seng man kas ngi blei ngi wan sekretariat man manu benai ngi wan sak convention man lau benai ngi le chak ki jeka duai baper Henry ngi sngo bang im yo ge jing kerku Henry kan mau ko han men ko para ublei udon lagi jong ki por ban jubab ya ke jing duai jung ajung pi ukwa ban yu I haduka no mangama pi ngi yai ne ha kito ge jing duai ge jungi ukwa ban yu I haduka no manga ngala ban ya sha ya kito ge jing le ge jung ublei ha ge jing im ge junga Henry ko han men ko para mata ka step kane ke gospel ke khot ko were ngai pi bamangi ngi dei bandon kata ke jing yai sha ke jing yai ne ha ke jing duai ke junga ke jung pi kumbangi pule ha ka kitab pawar kalau nong kabalai de khot san henreu ko ong kumni to shania lut how try barwat shania than halade khamtame ya ke jing mut ke jing prakhat ngi dei ban shania how try ko han men ko para wala dau try jubab ya ke jing duai jung pi ka ba pi duai man ta ka step ka ba pi duai man kas ngi henrei ngi ha ban shania ha u namaru dei utrai jong ka jing im jongi udai nong suspa jungi ladang idon kata ke jing shania u klempep ublei unsa sngap ke jing duai jungi bad ublei ubat tiblut ya ka e ka ba pi don kam ya ka e bang idon kam ke ek babahana ka banta jung ajung pi ke ek babahana banta jung i wei pei ublei utip de nama takadau ngi haban shania how try utrai unsa pen urlong ya ki jingkwa ki jing trang ki jing angnut bat ki jing duai jong pi ki khon ki jing u nang tapat kasithi u Petrus kasithi ba jong Petrus kalau nong lai khandai ka ong kumne Petrus lo nong ka balai khandai ko ong kumne utrai penslam ban pendep ialah kekular wat la kidon ki batharai kumta penban uyasha slam na ka banta jungpi kwa yano banyap Henry baro bakin poisa ka jingkelak bamut wala dau blei la jubab ya ke jing duai jong pi man takasngi Henry ong ublei klet ya ke e ke ba ula kulara pi ublei ula kulare pi nadu basdang ke jing em ke jong pi ublei ula mang lepa ya ke e ke babha ya ke e ke basneu nak banta jong ajong pi wei pai wei kane ke kular ke jong blei ublei ula kulare ngai pi ke babha ke jing em ke jong ga jong pi haba ublei jubab ya ke jubab ya gejing duai jung pi mantakas ni Henry ong wadu jing kermen ya ini ha kita gejing kular ke bau blei ulo kular jung pi ublei ula thau yu pi omba pinyap ublei ula ay pi gejing im omba pinyai ne ya don ha kato gejing sutom gejing pi Henry ublei ula thau yu pi ban pen im kana gere ka kular gejing ublei dan mata kadau ko han men ko para ngi habadan kata gejing shania ya ke ba ublei ula kular nak banta jung ajung pi kohan men ko para hakane ka step tongin pai so Jesus sa chisin kumba pai kana ka kentei kumba wan kana kentei kamare so Jesus kadem ko sio kamadu Jesus ka penred ka pendem yala de kotrai walada me pen yasrim ne nujor yang ngabar ka kseu Henry nga kwa ban yo kita ke jing ege jing kerko jume namar ngatip me dayu blei junga ngatip me dayu blei unong suspa unong penim junga tementa ka step ko men ko para ngidam ko sio kamad jisu nginong ko kenrat me dayu unong suspa jungi me dayu blei jungi
medan kabor ban ketaingi medan kabor ban penkoyingi medan kabor ban Kristianingi bangila ban im khambaha nadu mata kasngi sakmat en yoro il Jesus Christ. Dong ngin pala laga jong ga jingay ngangay haublay pa padan bor baro unong tao ka baneng bad ka kandel bad hau Jesus Christ kun bamre jungu utrai jungi yaw bala pon daw man sem bakhoy yaw bala khana kamaria the sati bashala bain hapo Pontius Pilatus lasanar pnayu laya balateb yu laya sikbayab Hagas ngi kebalai lami pan ki bayab ulakiu sabeneng usong sakamon ublay pa badan bor baro nang wan pat bishar bi emet ki bayab ngangay haman sem bakhoy hakabalang Catholic bakhoy hagajing salok rakhoy hagajing mabi ki pop hagajing pat do bad hagajing embam zakod amen Lais pak nyopun riu She met but she men sin O Jesus Christ try Gira me kopa Lajin ayu pukawai Ilong ukau Christ Day bantel liata korjing tenjum Ban long upu baba She met but she men sim O Jesus Christ try Ngira me kopa Lajin ayu pukawai So wai ngilong u Christ Hap kem hap nyata gajing sidom Ban long kawan babang She met but she men sim O Jesus Christ try Ngira me kopa Lajin ayu pukawai Todowai ko para bagi jeknya jenga bajong pi kan long bapriang hu nak madu blay kupa badan bor baro Do try pedeng jing kenyanik di jong pi nakamata ka jing yaro kapurom kerteng jong u kajing mentoyengi pada kabalang pupui jong u baro kawai Ko try ko blay jengi me balabu habasdang bakine ki ba mela thau Kinshan boringi haga jing telot jongi to aingi kerpat bakin kelalong yangi menta ka sakramen jong ka jing yambom jukut dau Chris try jongi Amen Utrai dan rengkat bat pi Rengkat bat piru to kentu yala ki danut Ikan tiu yaki sau to try nginai utrai blay jongi Kaisong hok bat kate da shisha kalong basong hok bat kabadei kadei ti jengi bat ka jing panem yangi haman lakapor bat ka jaka ban aingu yame ko kanrat ko kpa bakhoj ko blay badan bor bat bom jukut namar ha ka jing ej melat hau yaw ban reu bat haba mela penrem yu kat kom ka hok mela suspa yu da ka jing isnei langba utrai jungi u Jesus Christ langba jungu ki angel ki ro ya ka boram jong me ki hima ki dem mane bat ki bor ki khnyu akhmat jong me Kabeneng bat ki bor kabeneng bat ki seraphim bala kerku ki yamane rengkat da ka jingkemen ngi kerpa deme to ai ba ki sur jongi kin ya so bat ka jongki kat ba ngi perbena da ka jongi ro bas no red Ubakut utrai blai ki pan Neng pertai sa
Shadrach, Hosanna, you bless you now. And Yaro, you bawa, agak ketenggu try, neng putih sawada kaburam jamin. Hosanna, Hosanna, Torah, you bless Shadrach, Hosanna, you bless you now. Dasisha melang bakoj kot rai katme jong kajing kuj baro. Namar katang ikar pad me dopan kuj pan kentang ya kine gijing terwa jongi. Dag bapa yuman sim jung me kum kam cher halor jongki. Bakindup kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ. Hakapor bladi no yu badala kamon sngebha ula pediang ya gijing syasutom ula shim yokpu badak baingu yame ula kede ayu badal ai hala gisenran u ong. To shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga iya keban IT na kebenta jongpi. Ha kajukur kam enda lalayabam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ai halagi sunran u ong. To shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam junga jong kajutang batmai batbom jukut. Ia keba enpenme na kebanta jongpi bat na kebanta kibabun na kebanta kajingmap ikipop to le ia kane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngait. Kata sin bangi bamyu neubu, bangi dinagani kakuri, iben kajing yap jame kotrai, tadhadu Namar kata ngi gabapan menta ya kajing ya berkajing me panjungu ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing im bad ya kukuri jong kajing pen im ngi daingu aidem namar melenyew yang ngi gababit ban yang kemajung me bad ban sakri me da kebas ngoret ngi kerpad ya me bangi kebayo benta hakamat berkesnam mukres ngin long kibala panitali kawe dauman sim bakoy token mau kotra ya kabalang jong me kabala priang setelah kepertai Bato penjenaya ka ha kejengit rangkat ber Francis pa bakujungi Victor as Bishop Bishop Athamai jungi Wilbert Marwain ki Bishop Baro bat Baro kilingdo tokan maulem ru ya ki henmen ki para shenrang bat kentei ki bala yothia da ka bakermen ha kejeng mipat bat ya Baro ki bal kladno ha kejeng isne jungme to pediang ki sa kejeng sha kma jungme to isne yang i Baro ngi kerpade me barangkat bat kamariat hesuti bakuj kami jong blay ujisa bakuj ukurem jongka ki apostol bakuj bat baro kerkuj ki balapan sngubahaya me pateng lapateng ngida belong ki babit banyo bantalem ha kajeng imbam jukut bat beniro bat pandan burom yame daw kunjung me puji Yesus Kristus. Dau lembatu badhau kan long hame oblei kupa badan bor ha ke jingya long kawe jong man sim bakuj baro ka borom berge jingyara junom la junom amen. Kumlah hukum yang ngi daw nong panim bad kumbal hikai ngi daktin blai ngi nod ban ong kok pa jongi wa habneng kan long ka bakuj ka kerteng jong me kan wan kahima jong me kan long kamon jong me ha ka kendeu kumbaha beneng
Taingi menta ke jembam jengi ke bahala ke sengi batama yengi kerengkang jengi kumbang irogi mab ya ke beles ne yengi badwad alam yengi sa ke jing pensoi henry tapan lai jengi na ke basneu topan lai jengi ngi kerpat kotorai na ke jing sneu baro ha ke jing sebon jung me to a jing suk jing san ha ke sengi jengi kenang ba da ke jing irap ke jing isne jung me ngin lai bara bor na ke pop bad gin yo jing da na ke jing jenjar baro kat bang idap kmelenti ya ke jing kermen bakoj bad ke jing wan pa jong nong panem jungi u Jesu Christ namar ke jung me ke long ke hima ke jung me ke bor ke bram junom la junom kotra Jesu Christ me blong ha ki apostol jung me ke jing suk ngai pi ke jing suk jung ang a pi wat pe ki pop jungi henry ke jing ai jong ka balang jung me bada ke jing sebon jung me ta ha ka ke jing suk bad ke jing tali ka wei kat kum ka mon jung me ma me ubin bad basanchar junom la junom amen ka jing suk utrai kan dan barabo rengkat bad pi ro to ngini trua ya ka da ke jing suk iwei ha iwei pat ke jing suk bad pi Ku kun lang bro du play make it keep over day the skills in yang ku kun lang bro du play make it keep over day the skills in hak mi kulang bro jong blay hak mi bukit no iki pop jong ke pertei suk ya kito ki balakot saka jing kawai jong kulang bro ko kan rat ngam som hok maman rung po kayeng jonga han rai om dan ketin kamen sem jonga kan sakia i kaman basma kris kan kalami saka jing pamjukut
bersepakat pra. Ku try jangan, ku play jangan, merialade aduruku kawan, ku try play background. Sakrament mebu pangan rukyai pan mitrai kendra ya jing kajong mitrai ngan sngau juno Raja Subije si hajar ngua namata kana kestep kam tame belman rung hapo kedengar kejungi wala dangi long kinong pop wala dangi melong kibabit hanrei melapan rit yala de kotrai dak bame wan song bansa rangkat bengi tala kejong kamet bat kasnam kejong me kamet bat kasnam kejong me kotrai kapan khoj kapan kentang yengi kapan thamai kedengar kejungi ya kejong mat kejong perkha de kaman semmat kamet kaphat kejungi Kotrai nak bentakan ege jingai ke bakrau tam haka jingi ngi roya me ngi snyangu ya me ngi mane bat panan borom ya me Trai Jisu bije melong nong suspa jingi melong unong panim jingi melong nong pankhya jong kaman sim jingi jong kadanor ke jingi ngi kerpat ke me kotrai ba menang the Jisu kita ke jingker khu ke jong me hangi wei pai wei kam tame kena ki khun ke jong me ki balaya sngew ya kasur ke jong me ki balawan ha kena kertret kotra Jesu ku bamela kerku ya ki ha kena ki lai sngi ki baladap menta ke sngi ki lai phai la ki jong ki ke sam to nang kerku susu ya ki kotra to don rangkat bat ki to krishan lem ya ki ai bori ki bakin laban patma Jesu ke jong em ke jong ki bakin laban le persya ya ki nong shun jong ke jong em ki men nong shun jong ke men sim ke jong ki kam tame ki kam jokana ki pertei ki bala pani lambak lai ki saji sin jingai na me trangi kerpade me ba men wan strong ba wan sarang kat pat ki haman kasngi haman ke kelima jong ka jeng em ka jeng ki da ka bor jong me da ka jeng snei ki jong me da ka snam kerdor ka me sei halor ka dikna kotrai bantma Jesu ya ka jeng em ka jeng ki Kershanya ki kotrai o wan macam ti ki Jesu ai bor ki kotrai ai bor ki da ka bor ble jeng me da ka jeng me da ka jeng snai ka jeng me haleluya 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 Jesus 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 Dongin ya duai
Koblei me balamon bangin yo benta hawe kupu bad hakawe kakuri. To ai hangi ngikerpat bangin im ha kata karukam ba enda lapen long yang ikawe hau kris ngin seiso da kejengkmen. Na kebenta kejengpen im jong kepertei. Dau kris utrai jengi. Amen. Utrai dan rengkat bad pi. Rengka bat piru. Ublei badan borberon kerkui pi. Ukpa badukon baduman sem bakuj. Amen. Kamas kelwai kilai suk ya ro badi yotrai da gejeng em babha jong pi. Iseng o ya ya blai. Laispa arpuar. Nganyai puja mitrai tu ya lam yanga ngayos ngosu ijong mi yai kod yanga wala dagi ding pengkian iya le bersya nganyai puja mitrai tu ya lam yanga trai kendrat nganyai budyame gat shabame mon trai kendrat tu yalam yanga nganyai budyame trai tu yalam yanga Shan borbangan skem nami banom ngopapom Wadlal o badum kikan nganom don jing ting Nganyai budya mitrai tu yalam yanga Tu yalam yanga trai kendran Ganyai pudyame Gat shabame mon trai kendrat dum yalam yanga Kaburam hakpa berukun haman sim bakut Kumbaralang ba menikong kumcimentar barabor jenam la jenam amen. En je try Jesus Christ